ki beriu ngilong ki jing thau ki jong blai ki dan ki jing tler ki jing dona ki jong i walang ngilai persang ke bala ba ngin light na ki bakum kita tenrai habangi sai pat yo kertong i hapan penting kena ba kertong jongi umdei bandan ka jing tho bria hagino gino ki scam lane hagino gino ki case lane ki kamsnio ki balong persya e kalong beriu kuman beriu iki bakum kita ki jai kertong ngim juara ti kuma beli i menta kini ki kertong ki ba ka Voice of the People Party ka sai kini ki kertong ki ba don kum kata ka jat jinglong ki ba don kum kata ka karakter hapo jogi tina kata daw ngilala ban sai kini ki kertong ki ba kari ba ka jat beriu ka don ka jing sania ki pai ba ro kai pimpat ya klet i doktor riki pio i ya kanam ya ka buram ka jongi pio i ya ka jinglong ka ba jai jai ka jongi tenringin hapan bu ka jingkeli mano basai doktor riki ho jika plan bom jukut ke jong blai kapala pelong ye u bu unsai ya doktor riki ku unong yalam henry ngim dei ban klet ya ka platform ka ba doktor riki wa bagata galong ka Voice of the People Party lengma ki jing duai lengma ki jing ya aji mot lang jo fikir pai ba hadin bala senge ke ka party hadin bangila buah ke jing duai yano bangin sai kum ki kertong na kabanta ki election ki beper haga bedi baka MP ke beladet ngelayo ban sai doktor Riki haga banengkong ki beriu ki ong uni beriu bojo bolo u bejem palat ubam don nia ubam don ktin hadu gelat kren ken tho kono lai puja ji Henry ni kum ka parti ngia saprang ngim sen pensngap ya kata bar baro kai ke ba piu i ke jing long ke jong i kabamot ban ong golong ba ka clean politics kaya harengkat bat u clean candidate lani u kertong u bakoi u bamdan ke jing tho bria kata ka di ka banga mot bonora ane te kata ka di ka politics ka bangi kai kata ka di ka sanchar khadar ka bangi ni kwa namar la kini ki kertong ne thu ipi kilong ki kertong ki ba nim ila ban shania eki nim ni artati ni ke jing long ka jong ki haga bakhadu ka ne thu ipi kinim la ban kit ye kene kelengkor ka bakhia Bankit ya kelengkor ban ai ka jing sekri yu pai ba don kam yu briu ubadon ya ka jinglong ka bala ban sania te phim de ben klet baka parti kala sei yu briu bokordor kum i doktor Riki Eje Sengkon berkata kadai ba phihi phila bu ya ka confidence po jomi phila sania a ka leadership jo ka parti ha ka jinglam jo ka parti banang tu ngiyu i yu so ubai la sei ni khlem ba be den de ba Nikan babe, memang terau nilai iya ke jingjok. Tidak memang terau harga jing i ke jonga. Kane ka parti pra ka bamenta, kane ka parti ka basai ya ki kertong ki ba compare. Tegane keri ka berit jongi ngilasai ya ki jat benri ya ki beriu ki ba krau. Ka jat benriu ko batang sitro. Henry phim de bengkelet ngilasai ya ki riu krau na keri ke jongi. Lakalong haka puli ka dangli lakalong haka sensyar ka khadar ngilasai ya ki pro jabing ngilasai ya ki peseli ngilasai ya ki repra ngilasai dan rai hekini ki kinjat sngem ngayi ba ya kan ni ka space ya kan ni ka political space lani ya kan ni ka benda jo ka sensyar khadar lasdang ban bam hnro no daki wei pat ki jai brio dai ki ken hun ki badon haka waipat ka profession ka bangitip ya ki kum businessman ten la rung kini ngai kini ki riu don mensim kini ki riu ki badon ki jinglong ka basisa kim yo na shu ki pai bang aro ki shayalam bakrano ki barka wai ka sansnem majan ka wai ka sansem ka shu wan bar ka shu let na kum tu ni khamna ban sai ki riu ki bakoror Handai dealing baga juan juga Voice of the People Party bangidala ban sai ki kertong ki bakan sai kum ilit Dr. Riki Eje Sengkon te nyidan kam ya u candidate u badon ka jinglong ka balaban syania clean candidate kata kadai ka bangamot bangkaran te kini ki parti ki persang ban sai ki beriu te hendrai ka jingisi ka berit jonga ngala ban bakala ha ka jingi ka jonga ki persang ban sai ya ki krur pati dai ka parti pra ka ba persang ban sai ya ki krur kari
Nama kata daw hagane kalumpung ka pamanta ka jingjit kada ya prenjungi. Nginjit ya ki kror pati na nginjit ya kror kari. Kata kada ka jinggali ka ba ni haban bu aprenjungi hagabakom kada ka pa. Tingi ngila ya akane galenti bat pi ngakwa ban prenkanau ya pi ngila don sangut ki MLA haka Meghalaya Legislative Assembly bat ngiyo i ka contribution ngiyo i yo sunyang jongki haga yeng dorbar thawan ngiyo i usnyang jongki shabar jong ka yeng dorbar thawan ngiyo i kata ka transparency karukan penrekam jongki habashit habashai nado iskim ibarit hado ibahe kata ka clean politics ba kata ka jingle ka jongi kaya tali lene kaya daidur kata ka bang ko ban penkan mai pi ki MDC ki bangingila yijit kini Jibril kiba phi pula ai ke jing sania hadin bani kum ka parti ngilawan banterwai phi supaya ba bar ngiyo ban form ya ki isi bar ka basnau tanat bantagalong ba kini Jibril kiba phi pula jet ba pila ai ka mandit ba pila penkut ya gani kalengkor friend joki kini ki MDC jongi menta kitre hok ya ka kam jongi nama kata tau nado basim ka parti pra ya ka isi kalakot kato ka drama ya kini suki ha district council yo snow jani baya kini suki gi MDC apo district council ngami isu pakan kata kajing kini suki kajing kini mula kajing kini electoral kam dan su